rim ke banga ngadon ke banga deban keren nganum la ban susngap namarkan penmi bun ke jingkeli kamta mah bidei bakani ke jingrai jong ki kertong ki ban mi khmat lem nak bantan election MDC ke ban salong kawai ke dina po 19 jaw constituency bar kawai ke dina po mukhar penthor constituency tengah lum khanang ini ke jalang namar kalami ke je keren bakumnu bai ba strong kharjana ngaburomi ide belaya training card lema ki por ke balet no hadu mentah ngamdor kiki ke bolong personally but what ya i dichen rumo i dansel ngamdon ka no bolong personally lani ba arden lani ka seng VP bro ko wingi don lah kaju ndrei kapan ken mau nga ba makiki ke badai ke bayong ngaso badi ban ong ke bayong ke bali adi ban ong ke bali lemom ta ngandu thia ter mar takadaw ngalalum ni ke jalang ni ngi ringkat ki members ki badai ki unit pair jongka constituency namar ngam kwa ban shui no lendet yaki kidona pareng ke jingkrumar jumut kidona pareng ke jingkeli pertho ngamlang ban keli ngamlang ban jubab namar ko mengitip lang baro ba ya ka kerteng jong laingut ka badai ka kerteng jong i ba babet nang ta i ba strong bar kumju i ba Nixon ngala recommend nakani ka 19 jaw constituency recommendation jong akarong ba clear ngam simla recommend ya ka kerteng bagi ban yo be Mr. A and Mr. B dengan recommend pat ya ka procedure ka ba state election committee ka dei ban rai bar ka rai ka dei banong ka bahatam bar ka badaitam kham ka mi ka no ka jing sanul ani ka je pher jumut hapreng jongi parano elam bar ka kerteng jongi ba Elias Susngi ngala recommend ang haju por napo ka mukhar penthor constituency namar ka mukhar penthor constituency bar ka jiau moprem constituency kini ki artli ki MDC kia kata lang bar ka 17 no chlong constituency kata lingi pai ki MDC tiringi pai ki mali pat ka moprem ka mukhar ka bang mi khmat amata mukhar jiau bar kumju ka penthor ka jing lum ka jongai ni ka meeting kam dik mo ko bane persya ela ka jong ka sing kin sotu marah ka praterik aku an pensai biang ni para members aku an pensai biang ya ki pai ba aga praterik ka diga singi ka balkhot ka state executive committee ka bangar ma donlang kesan lami kerteng te por la summit lemba ka state election committee saka SEC ka diga state executive committee ba yagni ki kerteng kila recommend na ka banta bakin long kita ki kertong ten la pulih ya ta ya ka kerteng haga singi praterik ka balong ka SEC kaba ngar madonang kami kesan ke kerteng ke boong napo jiau ke beri dichen ke belaya direct support ke election committee khamon lemba recommendation jong aku memeli but kumju iba strong pat iba apply napo jiau kami pat napo mukhar penthor te kalong dak jingkeli bahe ngiso lingo ngiso kendit mbi tamanga ki pai ba nok sok sono jong constituency ki bayi jupra ki keli bar kiong imat kani kani ka kam junu memeli ubla recommend ni kerteng ke jongki ngangan dei we to emali renga ong ya parti so burom ya burom lang markeliang namar ngidon tang sangut ngidon sangut yek ki constituency ki bamdon ki representative lesi ki MDC ki emali to kadai hi da jing start jong state election committee jong central bangin sim bangin rai ki candidate nrai kham tam mahini ki constituency badon ki representative subha burom simlam ki jing ai jumur ki jong ki khram ngidon kata jing sulong trai ngidon ki jing clear bangin pendap ban beteng ya ta mission tianrei kalong kadak kejingkeli bat kalong kejing kendit ka ba hasing praterik kami kerteng ji ba strong ibang burom mi rekat iba dichen ngamdor ke ibang personally nrei ngahaban keren mga solong try yani constituency ka bang lami khmat khanyo tur kisnem ars term kumu MDC bat ars term manta kumu emali kumu nganum keren kumu nganum tip ngan kham tip khamba manga nrei kamut ba ada kadon ta consultation nata ngidon ke jingi merjumut ke je keren klempep ekonomi kini kiki ibaro kani gade ke jingi alat jong ka SEC ke jing nyo ben yang aku memele ke jing long underestimate bar ka paratrik ke bagi penmai kerteng ngala persya hapreng ke central meeting hapreng ke state executive committee meeting ke bagi donang haju opo bagi donang hata ke meeting bat ngala persya ngakrem thok ngala persya bat ngala o bangam pedeng ya kani karai ini ke jumlah lendet jong ka state election committee bat ka
State Executive Committee. Jadi halor tanong rim kata di pratrik. Ti sipotrik season dia ngapa ada message syaka State Executive Committee. Lembaga WhatsApp group ba kharwai tarik nai pat rai isi na ka banta ka jiao bar ka mu prem. O nam ta ka jiao mu prem par ka mu khar panthor. Burom lem. Wanung pat rai ni song ni perkhat ni phli jumut khana mu num bakla. Kata ka dei sipotrik ngapa ada message. Bar kharwai tarik kisim ni kharai pat lendet nga. Tikum nung anung dok kunung sulung lingo atau kim dong kamu inga atau kim dong kamu yakini ki para members banyak tray nak banta kejuk katong kei kadau bagi hab anong lendet. Jadi enta kadau ko bagi members sukan syai tang sisian ki wan ra ni kerteng bat kirai bat ki pen scam ru ta singi bat ngango omba ngamdon banta bak ni karai. Dia mar kadang wan selum ini ke meeting dia mau ko mele persyai ke parti ke bang ami kemat ke parti ke bang ada ban rai mau ko ban rung si parti ke bang ko ban misu stang da don kidau kata kaya da kawai hab api kapor di halor tanong rim halum ini ke jalang ban pensyai yaki members ngakamiyo ro ban sim resolution namar kidon ki belong siteng sawai namar ngaban sim karai da jing start mangam ko ban don ke jing pat ke jing pra namar kapor kam sasyu ke stit ke jungi banaya pat ko muja ban rio henry ngaku apa nong tani kawai ban pensutu ik para members ban bel ya confident jokin nong kersan balan ngadon position nong haruling ngadon parti ngadon independent kei balik ke boyong bat kei kebangan kongu bangang yes man kadai tang yo blai ba im marwai om ki baro ti tai bang squad pen pau nak liao jong Habatien Hari jamir ke kwa pen ai ke jing pen syai ha ke wi dei bet itu ke jing pen bi kubor ki electronic media bat ki print media kumjo ya bala pen bi ba ka state election committee jong ka voice of the people party kala leklet kala lendet kala event ya wei na ki emily jungi dai kami ba Edelbert Nongrum ubering u MLA naka Shillong North Shillong constituency. Boy, ang ini kakwa ban ai ka jing pensai. Abang ai ka jing pensai kam dei bang kwa ban pendrem ne dan yo benyi. Henry nga lega don kita ka ngaburok i kumuwi buri ba murid way beriu bayale banjang haki nongrim ke jong i ngam dan ei persai Henry ya ka ke bede baka kam jong party ka ba ni hap ban penyaklat ya ka personal na professional ngam dan ei ban pensai ya ka ni haki bisi pi ka constitution ka long kum ka jinyate kula hakanu jong team member dan kita kuat jong gunung kaseng. But kani kalong kumju ru ya kaseng BPP. Kaseng BPP omdei balasu penyat ya ka dah taka jing sngau jong wei ni simet henry ngidon la jong constitution ka ba ngila sim karai bidang ya ka ha ka first state convention jong ke parti balong house nam acara way but ya kene ke constitution la pediang ru da ka election commission of jong hari India but ya kene but halor kene constitution la yo ru ban itu ya ka voice of the people party kum ka registered political party but menta kum ka state party hang ni ke jela ke ni ngakwa banong hang ni bakitu baro ki ba la join ke parti ki ba don gejing tu ban join ka parti ki ba ala apply ticket ki ba yo ki ticket but itu ki ba temu ban apply ki ticket haki snam ki ban wan la kalong election MLA MDC MP ru bakin sobha ban pule ya constitution jong ke parti tiang sobha ya kanu ke jingkin tho hapo ka parti lada kedon ke jingai life na ka constitution but India le ka bala hin ka liang juga ka parti ban ya ke ka constitution habai barat Edelbert i join se ka parti shwa ki election arajar atulai
ka niladon laga jong constitution but nga thai I ba Edelbert nong room ila puli ya constitution swaban room syaka party hangni habangi pet ya constitution ke jongi ni kwa ban ya thui ki bahaka article ka basan ka clause ka balai ka kren chapang ka election committee Kadon atlet election committee kata kade ka state election committee ya ka state executive committee kadon ka por ban thung ya ka but haga district level pare kadon ka district executive committee ka ban thung ya ka district election committee hapo jo ka district gidon ka circle tambah ka circle gidon da ke election committee ni bo beta ka circle executive but ini ka circle executive kan su forward dan kan su pa ye kerteng baro chung tu apply ticket siaka district election committee hadin bagayo nak circle kan la ban pa biang pada itu ki kerteng siaka state executive committee ringkat bat ki jingkin tho ki chongka henry ye ka bandrai ye ka ticket ka shong bai ha ka state executive committee apa pipet hang ini kamdon ka kerteng bangnong ba Yaki kerteng hab banyai lingba UMLA ula ban long udai hingat hai member nampak hagan ke bentang ngam kem 40 la udai ni member juga circle but most probably udai the Henry haga district election committee ka shong haga district executive committee ke jing start unti yanu bantung but hangani tinlam ba haga district but haka state election committee kamut kala bandon ki MLA kala bandon don ki MLA kini ki committee kasong ka start kini committee bantung ki but hang di constitution ka khem ong ko mga ong mane ba ya ki candidate ki ha ban recommend la ne ba ha ya ling ba na UMLA na MDC la ne MP te hang ni pin pe chin diat kaniga rukom jit Jongi ki candidate minta kenti ka compare namar balai ba ngimpat don ya ka district election committee namar balai ba ngimpat don ki circle namar ki rang yebun kam ngimpat la hawan organize ka party te ki circle ki bun ki circle ki bang ngimpat form ngimpat sna ka district election executive ngimpat sna sekada ka district election committee ngimpat la sna te ka simbe halor kara chung state executive committee ban le ye kan kam ban jit ya ki kirtong ka de kam chung state executive committee le ye kata te hagan ga tenti chung MDC election ngi la ai lại lu kat ki ba pha e application chung ki ban submit ka state executive committee ka state election committee पर का state election committee with kan sapani ki feedback but manu rupane kila pan ai ke feedback ki jongki shakas state election committee mdon jingkhang kila ban phone kila ban an ai ki jingtho hagwe dei ba kitu ki ba apply ki ticket te ka state election committee haging start jongka haba kala yo ya kita ki feedback ijing pun sngo na ki babon ke kasa raya ke kerteng jongki candidate Banyele ya ka election. Hoi ha ka constitution ka state election committee ke de ka board ka bakadu panrai ya ki kerteng jong ki banyele ki election. Henry as a matter of convention ka ba nila board number kani nila le na du ka MLA araja rakulai ha ka MP election timentarong i board hi nila penlong i ka kum ka convention ya ka ba Naka state election committee habakila jet ikerteng la finalize ki pha pada saka state executive. Dei bat ka constituency dei bat ka mau khar penthorong khra ka jia mo pram kani. Ni ka state election committee kala dep penkre bat la mut ban wanra no kini kerteng ha ka meeting chung ka state executive committee ka akoi krek bulan Oktober araja arsa. Henry namar ba I barit Edelbert nongrum I lakarpat ini bang 64
ya keren ya kini ki atli seat namar ba imdon shani inom la ban aten ki meeting ti kam tangi dum la postpone but ya kan ni atli constituency ni la rapat sya ka we per state executive committee ka balong ha ka pratalik benai November arajar arusam rengkat bat ki gi we pat ki kerteng ki bami ha ka second list te ni le kumnu te hang ni iba Adelbert iladon nilai keren ya kita lagi kerteng di ila pensngo ya kata ban ong ba hap ya ling ba i MLA ba kumnu ki kerteng ki bang claim recommend kimi ki kerteng ki bang recommend na kawi constituency kimi sa kawi constituency kawi kalong ba hang ni ngaku apa nong ba nilai keren ka meeting ba ngilong ba ka constitution ba kamdon kum kata menhab ya ling ba balada ngi ong ba haka namar ngi la free constitution takadur ba lada ngi haban penya ling ba nagi MLA yaki applications ban recommend ki MLA la sha de le MLA manu ban recommend ya kerteng jungi applicants but lada ngi ailat ki MLA bakin le kum ta la sha ki MDC kin ong ba phiap ya ling ba junga ti la ngta ngi don tang sawut la sha ngi bungut kila dangi persang mengi le bakla menta kabut la sai kan kul masuk so ti nando benengkong nando bangi frame constitution la frame kata kadur bahkan like na huri hura ban like na jing kulmar bakan ni albe ka state executive committee ka kempian ni la rai be ya ka kirteng barapha daka state election committee hoi ha meeting ila ong ba ngampian ya kata kamele ni la ong hi by David record hak proceeding ya ka jing mempediang jong i tang ba hak no kono ka kinhun la da hi pediang la na phim pediang ya rai ha bala rai ka jing isa kalong binding but la da ki brief ki bade ki babat ya ka nong rim jong ka seng kanu kono ka seng bala dai ki brief ki badon ka discipline ha ka jing long jong ki om day tang bakin pediang ya katu habalarai but kideiru lada don bak question lada don bak lijing kili bakin ya dah be sisa kata kade kanong rim chong kono kakin hun dei gai ba sumsi kalong ba aja ka ban long kum ta ke mi pen ban sa ki media ka bale kam yin kam sem ke mi pen ban sa media ka ba kono ba ka state executive committee ke yai lai ke nyobeng te na kalian jungi ngim dan e kum kata ndai ngi ya kat kum ka constitution ne constitution la phim ko la ong la phim su hun ya ta ka constitution ka bala sila phim su ya hap ya kita ki kendon su constitution ka don ka procedure pakata procedure ka long ba phin wan ra ya ka ching terwa ban pin kelai constitution and even ka proposal for amendment to the constitution te kani proposal filaban le ban ngin sarai kani sang state convention pak state convention kan sarai lakin piang ni kinom piang ya kata ka jing terwa ban pin kelai ya ka constitution ngam ong ba constitution kala long ka ba tabyang bai sebab kabam don jing bakla syo henry kat bang impat pin kelai wala da don makna ka jing duna ni hab yai but ya kata ka jing duna jang ka tat hadu panginda tin kala namar kani kam dei su tang ka constitution ka ba isu ya pentrekam ka ka legal document ka ba da itu da election commission jang ka ri ya manta ngin concentrate be ek MDC swa idang hi ka wei ka long ba ngi focus ni pe ya ka thama ka ba don khmat những cái lệ xoay cái election những cái lệ về đây nuôi cái ta nằm expect ba cái party chúng cái report trong cái party chúng cái nông cái brief ba dan cái discipline. Kenapa kamu juga memiliki kemat kerjanya juga buat jalan dengan constitution? The constitution. Lagi pulih constitution tak kalau tak layak lah. Hakim kisah kita ni bailek bakal percaya keseng liar mut kila beno kita tu nak kena ka jing suspend nak kena Yang kata kita sa nomor 6 ta
Thì cũng xóa rồi đơn thì chính keren jung thì kelas sedang nadu xóa ke MP election kelas keren por MP election rai hapang don katma i concentrate xóa katma thì nó tahu kita don katma ni jepet Umat Institut ibarat orang thama sampai jadi aku dah thama. em ngomong bangin pe ngomongin siapa rai ka bahae nak benta ka parti berke bahae nak benta ka jela ikri bagi saya bendri sim dak tak itu bahae ngomong ba ngin sim action ngin le ngomong ya ka ngin pe ya ka nu bahae anda pi ka wi ngomong ba ngin haban song kum ka parti bangin keren bangin perkat ba nomor ka jing temu jongi ka long bantai ya ka jela bantai ya ka riba ke jabin ri tinggal be yak bapa ayat Iya kisah menci sedang tega convention rupis. Ibarat kamuan nak kaya dawai tak penting pipina balai yo itu atau porba indang hidup kerana. Em kata tadi bapa ayat bah kedai fan kali ni. Dia kata tingin na bala men tip kaya jadi. Porlai mati yo mulai kiwan mo. Oh, pi ka wi ka long kum ni nama ba kum sekeren men. Haba ya ka selection of candidates ni don sangut dia mali. Ya berapa ini ya kita. Tiga week long ba kumi ka seorang kamu i follow kum tahi kumi ka maular i follow kum tahi. Hoi ke nong krem ka por kan nong krem circle ka pha tang wi kosteng jing sala da don ba pha ru gim ong bangin kintai ya uta ka teng ba pha. Namar ba ni open ya berapa ni play ya berapa. Tiga long hi kini kalong solan sari. Te kumi ba Karpran, hakan ni ke meeting ke ba don akwai terek cukup benai Oktober ke bengiara ya ka sorang kham imdon hendak film objek. Kemudian bakal hakan ni meeting ba akwai terek ikhlaman, lagi dah ikhlaman. Idon sa Delhi, kidon lagi ba coba Karpran ni mana bakalat kidon sa Delhi te nagara ba imdon ini postpone sua. Haka ipelang pada haka praterik cungu November.